U Blei u la ïeit katta katta ïa ka pyrthei ba u la aiti noh ïa la u Khun ba marwei, ong i Bishop Ferdinand Dkhar, Bishop ka Jowai Diocese, haba pharia ïa ka ktien jong U Blei ha ka sngi Christmas ha khmat jong paid byllien jong ka parish ïa ka Mass Bakhuid mynta u snem, na pynlong ha phyllaw jong ka Saint Teresa's Cathedral Jowai. Bad ki paid riewngeit ki la shim bynta da ka jingshongkun bad ka jingriewblei. Mynta ka sngi la phai ïa ngi ïa u Khun U Blei, bad la ai ïa ngi ïa u Khun U Blei ba un kit un wah ha kyrteng jong u ïa ka bor synshar da ka buit ba phylla Blei la ai ïa u. Isaïah la ïathuh lypa, u la ïathuh ïa ngi lynnong kaba 9 bad 6. Ka Gospel jong u Lukas lynnong kaba 2 dkhot 11, kaba ngi la rwai mynta, ka Antiphon, Salm 98. Kha ha ngi mynta ka sngi ïa u Khrist u Nongpynim. Rwai ïa U Trai ka jingrwai ba thymmai, naba U Trai u la leh ki kam phylla. Kti kamon bad sangti bakhuid jong u ki wanlam jingpynim jong u ha ngi. Ka jingpule, na ka jingpule ba nyngkong, la ïathuh ïa ngi ba une U Trai un sa wan, un weng noh ki kti jong u bad un wan sha Jerusalem ban pynthymmai ïa ka jingim jong ki da ka jingwan jong u ban ïoh biang ka jingkyrkhu, ka jingaiei jong U Blei. Ngi lah ban ong balei u wan biang? Balei U Blei u donkam ban weng ki kti jong u? Namar ba ki la klet ïa U Blei bad U Blei u khlem don lang bad ki. Kata ka daw ki don ha ka jingteh mraw ki por ba dep kum ka jingpynkhreh ruh ïa lade ba kin pdiang ïa U Blei ha kane ka por jong Isaïah nongïathuhlypa. Ngi baroh ngi long kum kita ki briew Israel. Lehse ngi jngai, kumjuh ruh ngi kum klet ïa U Blei ha bun ki bynta, ha ki kam ki jam jong ngi, ha ki jingtrei jingktah jong ngi, khamtam eh ha ka jingim mynsiem. Lehse ngi klet ruh ïa ki para marjan marpa. Kane ka por to ngin wan phai sha U Blei ban pynthymmai ïa lade, ngin pdiang biang ïa ka jingaiei jong U Blei, ngin pdiang biang ïa U Blei uba long uta U Blei jong ngi. Ha kane ka sngi kha jong u Nongpynim, ka Christmas ka pynkynmaw ïa ngi ba ha kum kane ka sngi, kumba U Blei u la ïeit ïa ngi, lyngba ka Gospel jong u Ïoannis lynnong ba 3:16 ka ong, U Blei u la ïeit ïa ka pyrthei haduh katta katta bad u la phah ïa la u Khun ba marwei jong u ban long u nongpynim jong ka. Im hun ïa ka jaiñ jong ngi, im hun ïa ka ïing jong ngi. Bad kaei kwah ka dohnud jong ngi, ong u jingrwai mo. Wat ka jaka ba sah ha ki dohnud jong ngi. Ym dei ha ki riam ki beit, ym dei ha ka khawai dawai, ym dei ha ka bam ka jingleh sngewbha. Hynrei u wad ïa ngi. Khlem pat ngi donkam ïa kata ruh. Hynrei nyngkong eh u wad ïa ka mon babha. Kata ka daw ka burom ha U Blei shajrong, ki wai ki angel, ha kito ki briew kiba don ka mon babha. Na kaba la wan ka jingpynbiang janai, kaba la pynïasuk ïa ngi bad me, bad kaba la seng na ka bynta jong ngi ha ka jingmane Blei ba pura. da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Da u lem bad u bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jinglong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. To U Blei uba da ka jingwan longbriew U Khun jong u, u pynïasoh ïa kiei kiei jong ka pyrthei bad kito ki jong ka bneng, un pyndap ïa phi da ka jingaiei jong ka jingsuk jong u bad ka mon babha ban pynlong ïa phi ki nongïoh bynta ha ka balang ha bneng. Bad ka jingkyrkhu jong U Blei Donbor baroh, U Kpa, U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. To ngin rit suk bna ïa ka khubor babha jong U Trai.